min ka shi phauterik ubnai August usnam arajar arpuwe kene ka weke jingjia ka ba ishar khai bat ka ba imabha kala jia hapo katika jilla Himachal Pradesh ka badan chapdang jane ka ri India jangi bat kene ka jingjia kala jiaru hapo katika distrik ka bakarteng ka Kinor ka badan hapo katika jilla Himachal Pradesh bat nakane ka jingjia kumba arphongot ki breu kila jaklem bat kumba khatsan ngot pat kila khlat hasian bagi ne baro lai thuling baki breu ka badai pech ka lain mariang haringkat ki sipai ka ri India malai thuru ba nakane ka jingjia ka wei ka bus ka wei ka truck bat kumba katuk ane teli pat ki kali kila hap lani kila sha miat na phang naka jing twa chu te lum sa thesh po thleu bat ka jing chingai na ne na jang surak sa thesh po thleu ka de kumba sanspa mitar kat kum ka jing ang chu lat pathai kubat bakane ka jingjia kala jiaru hapo ka te ka Shimla Rekong Pio Highway ka badai hapo ka te ka district bat ki brio badi pe ka lain mariang bat kum juru ki spai chu ka ri India kila ang ba kumba khatsan ngot ki brio ki bala khlat asian bat kumba khatwei ngot pat ki de ki bala yu sei na thesh po thleu haden ba te ulum ula ban ba ula tablot ye kita ki brio bat kumba arphongot pat ki nik spai chu ka ri India bukum ju ki brio changka mariang chu ka ri India ki dang pelong sai ka jingwat ne adum tamen ne hapo ka te ka jaka chwa chu te ulum ba wat susurun nakaliang ciki beri ke badai pejo ka lain mariang kila warning ye ki pai baba syang hapo kita ki rilum caka te jela Himachal Pradesh bat kila angru baki beri ke deban pikir bah namar kane ka jing tualum ka jia khakha apo ka te jela Himachal Pradesh bat tanghonus nam arjar arpway adu mental laisin kini ki landslide kila jia hapo ka te jela Himachal Pradesh.